Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 977445680 lane 986352698. Ka Synjuk Kynthei Jaïaw Pdeng ha ka 18 tarik Naitung 2023 ka la plie paidbah ïa ka Zumba class ha ka shnong Jaïaw Pdeng Shillong. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat u MLA jong ka North Shillong Constituency u Bah Adelbert Nongrum uba la long kum u kongsan. U Rangbah Shnong jong ka Jaïaw Pdeng u Bah S Pariat uba la long kum u symbud kongsan. Ka Vice President jong ka Synjuk Kynthei ka Kong A Kharbih, ka General Secretary ka Kong W Kharkongor bad ki dkhot jong ka Synjuk. Ka Kong Dapalei Warjri kaba long ka nongai jinghikai ha ka Zumba class ka la ai jingbatai khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka phang. Sngi, bad nyngkong eh nga pdiang burom, nga pdiang sngewbha eh i Bah Rit, iba long ruh i MLA jong ngi, te bad kumba ngi tip ngi baroh mo ngi la kyrshan ngi la, ngi ïa ngi ba ngin la ngi plie kane ka Zumba mynta ka sngi kumba ka jingïarap ka jong i. To U Blei un don ryngkat bad phi Bah Rit, nongkyrkhu ïa phi nangne shakhmat. Te nga ai khublei ruh, nga pdiang burom ruh ïa i Rangbah Shnong kumjuh. Ba ju don ryngkat bad ngi man ba ngi don kano kano ka jingeh haba ngi donkam ïa i, i ba kloi ban ïarap ïa ngi. Bad ki executive member jong ka shnong, bad kumjuh ruh nga pdiang burom ïa i president bad i secretary. Extension of community building and interior requirement for Jaïaw Pdeng, Shillong, initiated by Bah Adelbert Nongrum, MLA, under SUWP 2022 23. Kumjuh ki synjuk jong ki kynthei haba dei ka, na ka Jaïaw Pdeng dorbar ha ka kawei, ngan khap ïa u ribbon kum ka dak ka jingplie. Nga kmen shikatdei ban ïohi ba ka Zumba ka la nang roi, it's growing ha kane ka jylla jong ngi. Nga sdang ïa kane ka Zumba ha por ba nga ïoh ka certificate jong nga napoh Mumbai ha u snem 2017. Te ha ka por ba nga ïoh ïa ka certificate ba nga wan sha Shillong, nga dang mut ba kan suk, ngan shu wan, ngan shu hikai, te ki briew kin join, tangba kam shym long kumta. Por ba nga wan, hooid ki bun bha ki jingeh kiba nga ïaid lyngba. Ha kawei ka dei ngam don lah lynti kumno ba ngan plie. Nga leit sha ki gym ruh kim treh, ki ong, oh, Zumba ka dei ka dang long different, ka dang long new. Te ngam tharai ba ki briew kin treh ban join. So ki don ki gym ki ong ba, eh, ngim don space. Ki don ki studio ki ong ngi dang tieng ban introduce new things. Ïa kaei ki briew ba kin pat tip. Te ka Pinewood Hotel ka don ka gym, hangto hi nga sdang ïa ka Zumba classes. Nga sdang tang arngut ki client jong nga. Na kita ki arngut ki ïaid beit haduh 6 months. Nga ïaleh ban advertise ïa ka Zumba ha ki social media jong nga. Te na kine ki arngut ka ïaid. long kine ki ar ngut ki ïathuh ïa ki paralok jong ki, na ki ar ngut ki poi 10 ngut, na ka 10 ngut ki poi 15 ngut. Te ha u 2018 nga plie ïa ka studio jong nga hapoh Mawlai. Ha ka por ba nga plie ïa ka studio ruh, ki la bun hi kiba register. Tangba ki don katto katne ruh kiba long against ïa kata ka Zumba classes ba nga plie ma nga. Ki wan ki jingbyrngem byrngit, jingbyrngem byrsit jong ki briew, ki wan hapoh studio ki byrngem ïa nga. Ki don ki phone calls kiba nga ïoh ba ki ong, ni balei phi ïeh kine, kim dei ka culture jong ngi lane ei ei. Te na itu i ar ngut sha ka 10 ngut, na ka 10 ngut mynta da ki hajar kiba nga hikai, ym tang hapoh Shillong, hynrei ha Meghalaya hi ruh baroh kawei. Na Garo Hills, na Tura, ki da khot ba ngan leit ban ai session ïa ki. Te nga kmen shikatdei ba ki briew ki la long plie, ki la long ai mynsiem ïa kaei kaba ngan leh shakhmat. Ka Zumba ka dei ka jingpynkylla met, ka dei ka jingpynkylla met, ka dei ka jingba ai jingkoit jingkhiah ïa ym tang ïa ka met, hynrei ïa ka khlieh ruh, ïa ka bor jingpyrkhat. Ki bun bha ki benefits lane ki jingmyntoi kiba nga ïoh, kiba ngi ïoh na ka Zumba. Kaba nyngkong eh ka dei ba ngi ong ha ka ktien phareng ka dei weight loss, ka jinghiar ka jingkhiah. Kaba ar, free from depression. It reduce depression lane anxiety. Kum ka generation kaba ngi im mynta, ki bun bha ki briew kiba ïa im bad ka depression lane anxiety. Ym tang ha ki khynnah samla, hynrei ha ki rangbah ruh. Te Zumba ka dei kawei kaba lah ban release stress ïa phi, release anxiety, release depression. Te kane ka dei ba donkam eh ha ka juk jong ngi kaba mynta. Ka pynkhlaiñ ruh ïa ki shyieng, ïa ki doh ksah ki jong phi. Bad sa kawei, ha kane ki hynñiew snem kiba nga la hikai ma nga, ki bun ki clients, ym tang na kiba rit, hynrei kiba rit haduh kiba la rangbah, haduh kiba la tymmen, ki ïoh ka jingmyntoi ha kiwei kiwei ki liang pat. Ka don kaba la ïarap ïa ki BP jong ki, ki don blood pressure, don kaba ïarap ïa ka jingpang shini ka jong ki, don kaba ïarap ïa ka PCOD, PCOS. Ka don kaba ïarap ki bun bun ki jingmyntoi ha ka jingpang ha ka met jong ngi, ki bun ki jingmyntoi kaba ka Zumba ka la ai. Nga ïoh threatening na ki briew ba kin ai ïa nga shapoh NGO ba nga sdang ïa ki Zumba classes, nga sdang ïa ki dance classes. Hynrei mynta pat de ma phi hi phi wan ban ai mynsiem ïa nga. Ka ai mynsiem ym tang ïa nga hynrei kiwei ruh kiba kwah ban take up ïa kane as a career. Namar kum mynta lei jingkyrduh kam. Te kane ruh ka dei kawei ka lad ban ai kam, ym dei tang long ïa kine ki khynnah samla kiba kwah ban ka kyntiew ïa ki ruh. Te ka jingkhublei shisha ka ïaid sha phi, khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Nga peit, I'm looking forward to conducting these classes bad i partner jong nga i Wanti. Te ym dei tang i Wanti ruh, ki don kiwei kiwei ki instructors hapoh ka academy jong nga kiba wan shim class ïa phi. Te nga peit ba I'm looking forward to this and I hope it will be a great success. Namar ba kumba ngi ïohi mynta so many kine ki khynnah, they are addicted to so many things. Kum na ka kiad lane cigarette lane ha u drugs. Kaei ba nga shait ong ïa ki khynnah, why get addicted to things that will ruin your life? Get addicted to your dreams and grow. Hangta kein, haba phi ïohi ïa ka jingthuh sakhi jong i mei i pa jong phi em, ka mynsiem jong phi katno kan kmen. Ïa kata nga shait hikai ki khynnah jong nga. Nga shait ong phi kwah ban leit kai, ban leit dih shane shatai. Em, wan ha studio, wan shad. Grow, keep growing, earn nangtu ruh, leit shad. Namar ba ma ngi ngi shait shim ïa ki shoes. Te earn nangtu ruh, ïarap ha ïing, ïarap ha sem. Nga shait ong ïa ki kumta. Nyngkong nyngshap nga ai khublei kyrpang ïa ka por ïa i rangbah shnong, i Bah Paret, i khot ïit, u la don lang ryngkat ban sakhi ïa kane ka sngi kaba khraw kaba kmen jong phi kum ka Synjuk ki Kynthei. Khamtam ïa phi iwei pa iwei na i President, Secretary jong ka Synjuk, hi baroh kawei, ka der minot ha ka kam. Haba nga ong mynne ka continuity, process of continuity. Nga peit ïa i scheme mynne shiliang ka mynta ba nga dep ban ai lang ba ka MDC ha ka Taroi. Ka jingshakri ka jong phi ïa la ka jong ka shnong kiwei de. Bad La pyni pat sa kawei pat ka bynta kaba kane ka sngi kaba ïoh ban plie ïa kane ka kamra kaba la tip kyrpang na ka bynta ban conduct ïa kata ka Zumba class. I instructor ba la dep ban batai ka long sha kaba dei ban ai ka jingïaroh hapdeng ka jingïaid lynti haba ngi thmu kiei kiei kaba wan. Shibun bah ki dei pynkiang ki wan. Hynrei ngi donkam ban tip tang kawei ba ka intention ka jong ngi ka clear ne em, ka khuid ne em, ka don ne em kata ka thong. Te nga ai ka jingïaroh ïa phi baroh. Khamtam eh lem bad kane ka sngi kaba phi la ibit ïa nga kum u MLA jong phi ban wan ïa ka ban plie ïa kane ka jingthmu ka jong phi. Bad nga ngeit skhem ba kane ka jingshim bynta kan nang ai mynsiem da kaba ngi sdang shuwa ïa na lade. Kine ki ktien ba kwah ban ai mynsiem ïa phi baroh. Te ban ïa shaphrang, khublei shibun, bad ïa ka ban kyrkhu ïa ngi baroh.